We are circulating this letter. Ukertong kaseng National People Party na Mountain Road constituency uba jigur murthong. Ulapan dikena ba ka Mountain Road kan yo no da ka civil subdivision kabapura. Banbu yaki college bat ban kintiu yaki jaka puli bat ban pinbiang yaki jingdon kam ha ka kot ka khia ha ka te ka than. Ulo ong yakani ha ka jingyelang pat ba jong kaseng ha ka snong soping kabahap apo ka Mountain Road constituency. Halor ka jingbamla ban pin urlong ban wanra ya karoy kapar bat kiwi kilat ha kapor ka jinglong MLA ka jong u ha ka te ka constituency ulo ong ba ki pat ba ki tip ha bat kilakwa ya kata ka jingkela. Wo saya kejengkeren. Rin bagi sayo ya ki development ki baper ha kane ka maus not jongi. Naya compare ya ki scheme. Compare swatang ka NEC scheme. Mano bayo naki para emle ya ke NEC scheme. Niyo tang mangi arngot. Uday emle Congress badai na po chaput. But mga bayo nang na po maus not. Dere halor ka nongrim bangi ya tristom. Niyawat ya kalat kelenti naki department ki baper. Mentapat ngipet ya ka jinglong juman kasen beneng